La roi ki briew na sawdong jong ka ri India bad kumjuh na sha bar ri ha ka jingshah khot jong ka sur na nongkyndong ha kawei na ki jaka ban pyni ïa ka sap jong ngi. Kane dei ka jaka kaba la khot kyrpang na ka bynta ka sur na nongkyndong ban don ryngkat ha ka jingpynkhreh jong, ha ka jingpynriewspah jong ka jylla Meghalaya jong ngi ïa ka bam tynrai ïa kaba la ïoh ban rung ha ka UNSCO, ha ka United Nation, ba ka jingbam Khasi tynrai jong ngi ka dei ka jingbam kaba la ñiew burom. Ba la khot ruh ïa ngi ban rwai ha kane ka sngi ha ka jingdon ryngkat jong ki briew na sawdong ka pyrthei ban mynta ki ïa shad ïa kmen haduh ba la pynlong ïa ka sur na nongkyndong ba kam lah ban mih nangne khlem da ïoh ban ïa pud ïa tem bad ban rwai. Ha ka jingshisha ka por ka la kut, hynrei kim ailad ïa ngi ba ngin phet. Kine kiei kiei baroh ki jia ka dei namar ka jingïeit jong ki paid nongshong shnong jong ka ri Khasi bad Jaiñtia jong ngi kiba la kyrshan ïa ka channel jong ngi ka sur na nongkyndong bad kiba la ju ai mynsiem ïa ngi, ka la pynlong ïa ngi ba ngin long kumne ba ngin long mynta. Paidbah ba ïeit, shibun ka jingduna hynrei ïai kyrshan ïa ngi. Ha kane ka sngi la pynlong kyrpang ïa ka jingpynriewspah ïa ka bam tynrai jong u Khasi jong ngi. Ïa ba kane ka jingbam tynrai la ithuh da ki ri jong ka pyrthei. Bad ngi don hangne ka sur na nongkyndong ha kaban tem ban pud, hadien ba ngi la dep ban tem ban pud ngi la ïoh shai ka jingkyrshan na kiba bun balang. Kane dei ka jingbam tynrai. Ki tiar ban pyndonkam ki long kiba tynrai kiba la thaiñ da ki siej, da ki siej bad kiwei kiwei ki tiar kiba lah ban mih na ka thaiñ jong ngi hi. Ale ngi ïa leit bynta bad nga sha ka rukom shet. Hangne ngi ïohi mynta ïa ki tiar ki tar kiba ngi ïoh na ka ri lajong hi, ka khlem donkam ban wanrah na shabar. Kane dei ka tyndong siej kaba ngi jait shet jingshet bad mynta ka sngi la pynlong ka jingshet ha kane ka tyndong siej kaba ki jaitbynriew Khasi jong ngi ki jait pyndonkam naduh i por mynshuwa haduh mynta. Sngew sarong ïa la ka jong ka jaitbynriew ba ngi don ïa ka tynrai ka jong ngi. Bad i bah mynta i dang bam ïa ka doh thang kaba long sha ka jingkmen na ka bynta ka jaitbynriew jong ngi ba dang pynneh pynsah haduh mynta mynne. Baroh ki jait jingbam nga la pynkhreh kane ka sngi ki dei ki jingbam kiba mih na ka thaiñ jong ngi hi, kaba mih na ri Khasi Jaiñtia khlem da donkam ban rah shawei pat. Te mynta ngan leit bad kine ki paralok ngan pan ka jingsngew jong ki, kaei ka jingsngew jong ki ïa ka rukom tem rukom pud u Khasi. Hi friend, hi friend. I would like to hear your feeling about our music. So, it was very good. Lovely. Lovely. One of the best experience in Meghalaya. Thank you so much. Thank you so much. Very good, very good. Thank you so much. Please visit always our state Meghalaya. It's beautiful. It's a peaceful state. Mynta nga leit pat saw heh duh. Sir, thank you so much, sir. You invite us. Thank you, thank you. It is a great blessing. Oh. Khublei shibun. Yes. Khublei shibun. Yes, yes, sir. Nice your Khasi speaking, sir. See? It was wonderful to be here. Yeah, yes, sir. Yeah, thank you. Nga la ïoh ban kren shibun bad ki guest kiba wan sawdong jong ka pyrthei bad ki sngewkmen shikatdei.